Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Khadc Trade bat Khadc Enforcement Wing jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kila penmi da ka kendon ka Pyrkhing ha ka baya dai bat ka Jingai gi Phorm syaki Nongdie Madan bar Jylla bat ya gi Trai Jylla kaban sedang naduk ka khatwei tarik unai wing arajar khat kendai. Kani ka sin jam bala te Pyrkhing da ka District Council kalong ban khanglat ya ka Jingle benami jong gi Khasi ha ka kam khayi pateng bat kumju ru ban penti kena bagi bar Jylla gi ba Nongdie Madan kimbet da lei ru em ban khayi hapo upu sam jong ka Khasi Hills Autonomous District Council klem da yo ya ka trading license. Uba poleng do executive member Khadc Trade jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ha ka jingi kren bat gilat pathai kubor ha ka pratarik unai wing arjar khat kandai ulaya thu bakani ka Jingai Phorm ya ki bar Jylla lengba Khadc Trade bat ya ka Jingai Phorm pat ya ki Khasi lengba Khadc Enforcement kan kut haduk ka laipho tarik unai wing arjar khat kandai. Haga jo kapor ulama hamru ba gino ki Trai Jylla bat ki bar Jylla ki ba yait lat ya kani ki jingtha jong District Council kin sha penduk ya ka hok ban Nongdie Madan atli ki kendon ki banglabo kawai kalong ba ka jingdei bat ki non tribal vendors ba ki dei bandon da ki trade license dan ki vending license bal issue da council bat ka ar yaki Khasi lani tribal vendors bakiri ban register lagi pat ke council harga jadi bat kani aku akan penaling bat pi pa ke nega proses ban register kalau sedang bat ba nadu Monday kadui tarik kini ki bampat shem ki Phorm kin wan shem ki Phorm harga jadi bat ki non tribal vendors kin shem ki Phorm jongki naka trade department bat ka jigidei bagi Khasi binong shong Madan Khasi kini bat kin shem naka enforcement wing joka trade department di kini ki Phorm nila apor ba nadu mandi tater kin penbiang ya borok ki kot kisla ki dulir kedan kam dokumen kedan kam pat ngin ai por hadu kalai po trik jong benai November bikin submit ya kiba Phorm kiba lada pendap bat kiba long pura long complete te ngin entertain show ya ki no ki application hadian jong ketiga sengi bat ngan pentemau biang ba kidon katu kadi ki parameters lan ki kendon kiban guide yang ke council hak isu yang kini ki vending license ban yang ini ki Phorm kawai kadai bakanom dei kajaka kapap pentut ya kai lek kawan jong ki ba movement of pedestrians kaba ar kadai belong hygienic kaba conform to health standards kabanum don getting mai ka kot kya ding pai bat ka balai ka de ka treat ka badlong legal de da kini ki likely ki parameters in pendon kam ha ka ba in assess ya ka wei pro ka application bat ban approve ka ya kini application in approve baik ka kum ka nyong first come first served basis bat ba ngin petikana ba kin long baik kat kum kiteki light ligi parameters ke mana kuda bentak kecik terekam jong kini ki Phorm ha kini ke first phase benda kan long baik haborok kuwe ka sor Shillong kata ke berkentup ya ke Shillong municipality areas arhino kliki ward but nangkap lagi Shillong kum ke maulai nong mai bat bentor krak ke kentup langi Shillong West, East, North, South constituencies, Maulai constituency, bentor krak constituency, but Nong Mai assembly constituency. Ketua Phorm kalau kapa biang lupa kalau self contained kalau biang lupa ke declaration hantu ke way ni kita ba
ke don ke diga kan hon ke persian ban influence ya ki banum shim ni ko form banum ya trai lam ka council ke diga jik shapti ge jongki hadin ba kila puli ke form nambalo ki iba ki kendon ko ki lalong ki biang ba kinam la ban le benami klam dai ko barka nu ki ba ho ki ba trai ki ba trua di ki tiar ge jongki ken hapan submit bat ki dur ki dar photographic evidence ia ka spot ke baki shong cuba mentara usong ha ka pelau lani within business premises jong ubi pat trader de kamut kamdan ke jingtot gaya ki yang kidon ki usong shapo ngin bek shaba kanom dan ka jing pentut ia ka free flow jong ka pedestrian movement thamator boro koi kade ke jaka ke ba ka claim ke SMB but ha waiting meeting juga HLC ke bangala attend tu ke priority ke jungki ke lamanyo biang yete ke jaka but bagi pendon kam maki kum ke board ke council ni register yaki individually shimet nginom la ban ong bagi entertain ya kawai ke association but omni kemudian syarah association ni shebet on the basis jong wei po wei poker ubala don lupa but bau tu bre unwan ban pendap ya ke form dari ban apply ke license in case jong non travel bi ke jing pasha ada itang ke jing le somshet rengi iba ki jo ki bre ki la parhat ba ki smutu ba ke dai nam ta interest ke juti develop pi register kamut pi proof yeldi ahmad ki board juga an ba pi dai ba kai pada hari ti bolong an but ba habikla register bab ni te ko ngi la ai ki se ka card identity card le ne gano ko form of authentication ban pentikna ba uni u bala register la di ka council ndai la ki le ban ko ba kalong benta te kan long kata ba syu pen I syu knyat da ka bor kat uba kham khan da bor met tu song ni ta